ke Hills Farmer Union jong ke Ribhoy District khak khandai terik uno pra kila pelong ya kayo jadi ya thiet ka pakerteng kayo kinong rap ka ba kia dia tang kijing dia ki ba klempron kam dawai ki ba kentup nadu ka shriu ki wang ki dokha bat haduk ki siar bat kiwi dia hakani ka sngi uba penchai mashering General Secretary ka Ribhoy District Hills Farmer Union ula ong ka jing pelong ya kani ka yo kalong ban yarap ya kinong rap hakathan khnang ban kin la ban yo ban di ya jing di jongki HFU nadu central body Ribhoy bat kham tam ka circle ka penyat hang ne ka HFU rajap nga circle ka jing thmu ka jongi ban penyat ini ka yo kan si ka long ka tak ban IMC mi kinong rap ki jongi ku mengi hakis nem ke belaleng no sadin bun maha kinong rap ki ut namar ba omdon ki nong yalam ba pen ilti kum kane ka jaj ka bangi pelong kan ka si dekane ka si ka bangi pelong ka dei ka yo jong kinong rap ka bangi khat ka indigenous market ka jingmut jong kane ka yo ka long ban penne pensa ya ki jing rap tenrai angta ki jingri kum pisia pisneng ki ba ngim pendon kamah ki bahag bede bat ki dawai ki balong organik tege jing thmu jong ni ka jing pelong jong ni jongi ka ding program hi ka long ban penne pensa ya ki balong tenrai ki ba ulong din umandin ulayalam tehane kasi kumapi saki pio I bagi don kine kiyo kiba ngila penyak kene kor ba to kani kalong ka jing pentit I pagpaw ya ka jingmen ka bakraw hakaba I ma choster pel kangwir iba rirong ba iba juiet ba ya karayam nga iban sarwai ya ka jirwai kaba melung jong ka rayam nga isa shimbeta shipa tela kapat ya baro ki paiba nong kiba ready na kabensa kanika program tela kapat ya ki para semla ki volunteer jong ka interview rayam nga babin lenglo ya kini kisiki syuki ki badan hapreng kenang bakan namwet ya ki paiba kiba sedang bangkit ya ki marep jong kinogrep jong men ni kine ki nong yalam ki bayo I ha keba kapor keba biang ban tenmi akum kine kisni ki bangi I balabun ba ki mar ki klek dawai bat ki bawan napa dekane kalau kum ka jing ai mensim ya kinong rep badon ha kadong kathany om tang kane kadong kathany re ha ka jelahi berkuai bikin sakhi ba pleng ni dak don kam ya ki mar tenrai Lisbon. Scene that should be properly on or some kata then they can solve different markets other than this local market. Besides the farmers, not only their poultry, their ducks, their this available in this locality, they can make it properly level and certified by the different organizations. Then they can request all the farmers to make integrated farming system. 3 years, this Modland, they become an entrepreneur. Like seeing this living, you see and visit their farm, and become an entrepreneur. So that you will yo chung kan ka raj yap ngam ri chung ka raj yap na chung kan ri kun pai yo chung ta kan telong kita ki ri kun pai ayun ram jor long ki balong kita ki ro alkan kita tak ni dak sak ten palang makadai jing persyang benda jadi kita persiap jing kini ki marjo pi wanda kamot kide ba pi yo hian ni rep hi kau ni sermit seri karo ni sensar ba ni rep hi sadi dengan tanya pakai sadi integrated menginyo hakani ka kajuk kajong ni menta kan roi tang sim yang bangan yai bangan tur seprang ha ba idei bekeni long
kumne kumba kalam Im kadok na. tham tham Ujau yau na ba? jas ke turi Tet hadin ba Roni Ramde and Prisia Jan Madhu take initiative to register the indigenous farmers. te hakani kapor Ada iyo yang like ya that, jingkren na I guest of honor ijo NDC Badan Burung Gijongi. monlang ya minta aga imlang kasalang nagbanta ka bah ya ka Bas ko musamlah ke jo kapor lembaga Send their students to for higher education. Members of this union, this central body, and all the state. Of this based film on integrated farming system. This indigenous market here, I have seen a lot of Mopri and Karnangyu, the farmers has received the certificate for their varieties. jong ni la yo ro ban thiet